ta ningkong nga ai ngu yu blai wala panla ban sam ye ka tin ka jung blai ban nga ai khu blai ru ye phi baro ki ba ye ban sa score ye ka tin ka jung blai nga don hangni ban sam ye ka tin ka jung blai na ka city ba ar u Timothy kala nong ka balai ka hot ka ban ningkong hadu basan ban nga ai kerteng ye de ka khubor kalong saphang ka jinglong jong ki briu hagini ki sngi ki ba khadu upol uda tho ye ki jinglong hadu khat pratli ki jinglong jong ki briu hagini ki sngi ki ba khadu abangin puli di ki jinglong kamut tang bangin ya bisari ki briu ye ki jinglong la ki don em Henry kada yang iru bangin pikir ya di lani ngin yo ila di hato kini ki jinglong jong ki briu ki sngi ki ba khadu ki yo jakane ma po jongi lada ki don hapo jongi kadai yangi kumba ong Apostle Paul yau Timothy ong tomin kendia no naniki aka baro batomin pai no eki Apostle Paul udah jer kerteng yigi ki jinglong hagade ka city ka bo tho su Timothy khnang bo Timothy un kendia khnang bo Timothy unam ailat yigi ki jinglong bakin yo jaka wada ka kan hun ka ba usarai tonginam ailat iru yigi ki jinglong ki bangin sei pulementa bakin yo ban rung hapo jongi bakin yo ban rung ru haga balang ka bangingi syakri tongini puli ya kini ki khat pratli ki jinglong ki bo Apostle Paul utho hangni but ngin ya yet ru yaladi but ngina mai jakai kini bakin don hapo jongi ga baningkong wong kumni ki briu hagis ki bakhat do kinlong ki ba iye tang yaladi iye tang yaladi kamu ayu i tang yaladi i tang ladi ka umun ka jinglong ka perkhat tang yaladi fi kini ka jing i tang yaladi kan pelong yu briu un pelong blai daladi yaladi bat kan pelong yu uru ba unam nang shu ban le ka mon jumle kwa ban le ka mon ka jumle kwa ban le ba ka mon sola jonga hasla jun ka pruthai bar unam nang shu wat ban i ya ki para briu ru kum ju maka jing mi kan long un sedang ban i ya ki ei ru ki jong ka pruthai un i ya ka pruthai kumba ka tho hagar khot ka basan hangtungi i kham i ka jing sngo bha bani kai ba i ju blai kani ka mi na ka jinglong ka ba pelong blai daladi yaladi kani ka jinglong ka ba i yaladi u pelong blai yaladi kan pelong i u ba un kan ta ju blai ba hisha u blai nom yo jaka ka jing em ju un pelong i ki briu tangkum ki atiar pa da ka jing em ju un yus ki bakin long kum ki atiar ka jing em ju na ka banda ka jing mentoi jong ka jing ko abrai ju kan pelong susu yu ba un iye ya ki kin dap kin long blai bar pada ka jim ju blai nong kong kan long ka maladi ka ju blai bar kin long ki pada ka jim ju kata de ka jing sirkai ka mi na ka jim ka ba iye ya ladi kin ma ba ka mon ka ju blai sha bangin iye ya ladi kam de yangi ban iye ya ladi kian sibon ki ba ka tin ka ju blai ka khot yangi bangim de ban iye ya ladi de ban iye yu blai ban iye ki wai bat kani ka jinglong ka ba i yeladi kapan khaya ka we ka jinglong ka ba kham sniu susu kata ka ba Apostle Paul utho angne ka ba ar wong angne ki briu kin i sbai pi ka jingi yeladi kan pan khaya ka jinglong bo ki briu kin i ki kin sedang ban i sbai upol utho aka city su Timothy ka long ka ba si in riu ka khat ka ba si phong wong ka tanrai jong ka jinglong ka ba sniu baro ka tanrai jong ka jing sniu baro ka de ka jing i sbai namar bo Apostle Paul umaham yu Timothy ba umdei ban ai jakai ni ka jinglong ban ich bai la ne haki bangai bamdei ban ich bai ka daw kolong namar hangni hapo Ephesus ka jaka ka ba u Timothy udon la tip ya ka kum ka jaka ka ba don ka jing khai pateng hani ka jaka ki briu ki long ki baruspa namar ka snong ka long ka baruspa ka Ephesus la tip ya ka ha ka prathai min handai kum ka de ka ying jing kan show ka baran ka spa ha ka ni ka snong ki briu ki dan sibon ka pisa kadon ru sibon ka tamasa bada ka jingmot jong ki briu ru kadon tangka pisa kumang iyo i hagini ki sngi ki mentarong i ki briu haki jingmot jong ki tangka pisa tangki jing sngoba tangki tamasa hagi jingmot jong ki kata ka ba Apostle Paul maham ukan tuyu Timothy ba umdei ban ich bai wi ki briu ki dang perkhat kumni ki babun ba ki perkhat ba ka pisa kadai ka jubah ba ka jing im jongki kin ma bang ong ka pisa amut ban ong ban ngin sange no ban bat pisa ban kamai pisa
lani ban rius pa kamon jong blay kalong ban don sibun ka pisa ban rius pa ban dap ban biang kata di kamon ka jong blay Henry ban iye ya ka pisa ban iye ya ka spa ban iye sbai pat kata kalong ka pom ka bau blay kwa yang bangin long kumta namar ka pisa kam di ban long kendrat ka jing im jungi blay kwa yang ba ka pisa lani ka spa ka bangidon kan long tangkum ka syakri ha ka im jungi wat yo ka jingbot ba ka pisa kan penrus pa ifi tip ini ka wai bagi jingkir khu ki jong ublay kin penrus pa yang ayipi Henry ka sngosi kalong ba ka jing im jong ki briu hagi ki singi ki ba khadu ki ba bun ki briu kin ich bai kin be brai sakani ki jing kwa spa ha ka jing im ka jong ki kin klet yo blay ka balai pat ka jing long ka jong ki kalong kini ki briu ki ba kren sarong kani ka kentin kren sarong ka jingmot hangne ka umon ki briu ki ba sedang ban penkrau dalade yaladi kiba kren khlo yaladi kiba kwa pan baki wei kin yo i yaki ya ka e ka baki kilong ka e ka baki la ya ka e ka baki ai ya ka jingle ka jongki knang baki wei kin yo bani ro yaki kani ka jinglong ka bakwa ban nom ai burom yo blai bakwa ban kentiu dalade yaladi wat ai bakan don hapo jonga jong fi ngin sumar yaladi ne ka jinglong ka beri ka ba don hapo wat aki syukri ki jong ublai ka ba kwa ban penpau yaladi nai ka daw ke don ki kentin ki bangi kren sarong tongin ken mau ni ka wei ba u Judas ula dia u Jesus Christ de ki life hot li ki sabai rupa tongin nomlong mangiru ki ban dia u Jesus Christ de ka jing kwa buram ka jongi da ka bangi kwa ban penpau yaladi ban bu yu trai sarut ban buri yu trai Henry tongin long kumbo ong apostle Paul briu shisha ubam ai jakai ka ni ka jinglong kaberi apo jung uba ong kumni asanar pna yang alem baru Chris penban nga im omsu manga ba im Henry Chris kan yu im apo jonga apostle Paul udan kata ka jing sliang apo jung on pen pau bet tang ya Chris ka jing im jung baka ka malade ka jung kan yap penyap ya ka malade ka jung da ka ba sanar pna ya kata ka jing long ka jung apostle Paul uba kwa ban pen crow ya ublai tongin sumar ni ka jing long ka ba kren khlo ka pen crow ya ladi ka ba saw ko ong kumni ka jing long ki briu kin le kraw kani ka jing le kraw hangni ka mun kidon ki briu ki ba ha ka pau sabar i kum ba kilong ki ba snguret ba ha ka pau sabar Henry sapo pat jongki ki perkat sniu ki wei ki pe iben ki wei ki kan ben ki wei kata ka jing mot hangni ka mun kumta ha ka ba kilong ku balong utu u farisi uba yanu jor yale de ba tu long krong uba nut ban ong ba ngam long ku muni long krong nga la sha jing in nga ai ko be sipo nga duai uni umlong ko malong mga nga khamba mga banuni pe iben yanu jore ki wei bu ila di mga khambyang bani ki wei kaniri ke jinglong jong ki briu hagini ki si ki bakado kabang mga phingim de ban ai jaka ya kani ke jinglong namar kani ke jinglong pitep ne em ka jinglong ka ba krang kraw ka ba kani ke jinglong ka ba pe iben ka ba pe po ka ba yanu jor bat ki wei ka ba sngobyang yal de kani ka baro kami na ka tenrai jo kani ka jing sarong sin bu briu usdang ban phaidien ka jing sarong ka yo jaka po jung kan mau ba ka jing sarong u Petros u tho ka sithi ka jung u ka baning kong ka sithi baning kong Petros kalong ka ba san ka khot ka ba san u tho ong tu ba u blei u yele persha ya ki ba sarong u Jacob ru tho ya kata ha ka sithi ka jung u ka sithi u Jacob kalong ka ba sao ka khot ka ban riu ru u ong ba u blei yele persha ya ki ba sarong o kalong ka ba sngut ma hadu kata la da u blei hi wan ban yele ya ki briu baru blei yele tangi kita king ki ba po jong ki ka jing sarong kumbo yele yo Lucifer shop yo Lucifer na mar ka jing sarong ka ba po jong na maru blei umla ban pe ya ka jing sarong haga kitab problem kalong ka ba pra ka khot ka ba khatlai ka ong kumni ba ka wei na ka jing ijli ka ba u blei ka ba yenga khmat jong blei kalong ka jing sarong Nga daw lada ka don ka jing sarong hapo jingi kaumot ka don ka jing ijli hakmat jung ublay kumno te ngin long jingker khu yaki wei lada ka don ka jing ijli hapo jingi tongin weng yini ka jing long sarong kanom don jaka hapo jong apa jong pi Henry tongin ai jaka pen bani ka jing soren tongin pet susu ka jing long ka basan ka ongkum ni ki ba kren sniu ka jingmot jogre ka tin kren sniu ka umun ki briu ki ba kren ban ya ki para briu lani ki ba nut pan kren ban wat ublay ro ki banut ban perkat hapo jong ki baki khamtip ban ublay da ka baki nut ban ong kumni ki nut ban ong ban baga ktien ka jong ublay galong ka bakla
bali ba pin suya ngai ya ka ketin ka jong blai kinut ban ong kumta ki pen sting ka ketin ka jong blai ki pen bakla ka jing kai ka ketin ka jong blai ka jing shisha ka ketin ka jong blai kata ka de ka jinglong jong ki brio hene ki sngi ki ba khadu ka ba kinut ban kren sniu wat ya ka kerteng ka jong utrai ro kumju ya ka ketin ka jong blai tong ni pe su bat nga ka jinglong ka ban rio ka ong kum ni ki bom ko ngu ya la ki kimi ki kpa kata de ka jinglong ka ba ngi I wat hadu ni ki sngi ka jinglong jong ki brio ki ba ki bom nang ban ko ngu ki kimi ki kpa ba sat la ki kpa ki ba ki kim so tanat la de ki kimi ki kpa ki kren ki sneng ki kentu ki snyu la de ba ki kam start ma ki ban ki kimi ki kpa ki nyu maran kat ki yo hajrong don le ki banut ban sho ban mai ban tim ban tla ya ki kimi ki kpa ki jong ki nyu ben ki kan mau ha ka hukum ka basan na ka sipo hukum jong Moses ka pen kan mau ngi burom ya lau kupa bat ya la ka kami henry ka sngusi ka long maka jinglong jong ki brio ki sngi ki bakhado ki long ki bom ko ngu ya ki ki pa tong ni pe chu ban nga ya ka jinglong ka ba nyu ki bom sngo ngu ki bom sngo ngu yo blai ki bom sngo ngu at para brio kata ka jinglong jong ki ikan mau ya ka kitab sam ka ba shispa lai ka ba usim David upla hang tu ha ka bu ong komen sim jonga to kar khu yo trai but what klet ya ka jingle ba ba ka jong ubaro ni I hang tu ba David u brio u banang ban ai ngu u blai banang ban ai burom u blai u bom juklet ya ka jingle ba ba ka jong blai henry pen ban ha ki sngi ki ba khadu ki brio kin long ki ba klet ya ka jingle ba ba ka jong blai kim tre ban ai ngu u blai kim ai burom u blai kim sngongu yo blai wat ki para brio ru ki klet ki jingle oh para brio kim nang ban ai ngu ki brio henry ki ong ban kini baro ki de ki bangang ale ki shim shalade ka buram ki nyo yal de ba ki de ki jingle jong ki hi kata de ka jinglong jong ki brio ha ki ni ki ski ki ba khadu tong ni pe su ka le jinglong ka ba phra ka ong kum ni ki bom khu ka jinglong ka ba im ka jing im ka ba ya song sang kumbang yu I hang ni ki sngi ka jingshong kurim ka ba paraganthai parasenrang jingshong kurim ka ba shipara ka jing im ka ba auria ka ba klim ka ta ga jing im ka bang yu I ha ga ni ki sngi ka jing im ka bom kho ka ba yo jaka ha gi breu ni ki sngi ka ba khadu shushu tong ni pule ye ga jinglong ka ba khandai ka ongkum ni ki ba klem I ya la ka ba ya la ka kinja klem I ya ka ja kaumon ka do nut jong ki breu ka long ka ba adu ka kata ki bom don su ka jing sngo po jong ki la thong thik hi kum ki mran kata ka jinglong jong ki breu tong ni pe ka ba shipho ka jinglong ka ong kum de ki ba klem mam fila da don kanu ka jing bakla la ne don kanu ka jing ja ka ba sngo si ni I ha ki sngi ki breu kloi balat ban bat nun ane ki kloi balat ban pun de ka jing thang po jong ki ha ga ba ki sngo ku ba kimla su ban mam lane kimla su ban klet ya kata jing bakla jong kita ki ba pen song si ki pun ya kata jing thang po jong ki bat ki kwa ban pen khai ya kata men sim ka ba kwa ban pen hiar kaput kwa ban siu kliang da ba sniu ka men sim ka ba isi kata de ka jinglong jong ki breu hagini ki sngi kata ka daung I ka jing ya maya nia ngi I ka jing ya sho ya dat ngi I ka jing ya ka jing ja ke ba sniu wat adu ka jing ya bro kadau baro ka de ka jing pun ka jing pun sa ka jing thang hapo ha ka sitish ki hebru kalanong ka ba khadar ka de khot ka ba khat sao khat san kong kum ni to phin be brai ka jing song sok bat ki breu baro kumnong in be brai ka jing ya song sok bat ki breu baro ka jing mam ka de ka tagen ka ba pelong ingi bangin be brai ka jing sok ka jing map ka wan rai ka jing sok bat ka jing map ka pen khui ro wat ka jing ya dei shi yeng hi sem bat kum ta bat ki wei ru kum ju ka ba khat san kong kum ni da ka ba khmi bnia yo ba unu thiet jo ka jing thang unda mi slun man pen khuslai fi bat da utahi on pen tinget ye ki babun pi ka ni ka jing pun ye ka jing thang apo kan pelong yo breu kan pen tinget ya u hi ning kong ya ne ya ka hi ning kong bat kan pen tinget wat ki wei ru kan ni kan long kum ka jing pang ya bet ka ban pen tinget ye ki wei ru kum ju la da ka don ka jing thang apo jong pi kan pen thang lang ye ki wei ru kum ju kwa ban ong kum ni la don na peng jong pi don ka jing sitom ani ka jing pang ka men la da pi la pha duai bun sin ke sagri ke jong blai hadu ban ta pi sngo ba ka jing pang kampat sem la khya ka met ka jong fi yit ila de yo ka don ka jing thang la ni ka jing ban nun fi la dangi jit ban ma
Dengan jet ban sange no nak katu ka ban bat non ban weng no yu thiet jo ka jing thang de hang ta geng ka jing pelat kan wan ka jing ko jing khia kan wan ha ka met ka chong fi henry ki sngi ki ba khadu ki briu kin long ki ba klem map ong ka tin ka chong play ki ba kren siar kan ni ka jing long ka ba khat wei tong ni pe ban nga ki ba kren siar ka mon ki ba sngu tanat ban kren nadin sa pang jongno habaya don lang kim tre ban kren yai henry onda itu ila lech sewei ki sedang menithu khanai ka jinglong jing i ko ban that madan ya ka jing tlot ya ka jing duna ka jing bakla jing i ka jinglong ka bakren lorni ka bara ya ka lamler i ka jinglong ka bara ya ka lamler ka jinglong jing soitan hi namaru soitan udi utaken ubara ya ka lamler bar ka jing thmu ka jing ukolong kumno ban penya jingai kumno ban penya khlat kumno ban pen pra kumno ban pen jat kumno ban pen klon nata ka daw ulong ukpa jong kalam ler henry ka sngosi kalong baki breu ni ka sniki sngo tanat ban ra ya kalam ler ya thu khana lam ler shapang jongno pen sniu dor ka jinglong jing em jogi wei ka ba khata hadu ka kata wat kani ka ktien kani ka jing kren long sisin la kren mo ku mangitip kata mla syu ban wengi kata ka penlong ki bubun ki breu hadu ba ka kata ka jinglong sim ka jongki la penja burom ki da ka jing thu khana lam ler la pen septing ya wei da ka jing thu khana lam ler tong inam long kinong ra ya ka lam ler tong inam long kinong pen bana ya ka jing thlot jong ki wei henry tong in long kinong pen bha ya ka jing thlot jong ki wei tong inam long kinong pen pra henry kinong tei ya ka jing yem jong ki wei kinong tei ya ka jing ya dei ki wan ra ya ka jing ya jan henry ki breu ki si ki ba khadu pen ban kin long ki ba ra ya ka lam ler ki ba kren siar kren dien tong ye pai ka jing long ka ba khat ar kong kum ni ki bom sut nhiều kumut ki bom don ka jing salia ya no ki bom don su ka jing perkhat ye ki wei kata de ka jing long jong ki breu hagini ki sngi ki ba khat do ka ba khat sao ki ba runar ka jing mot ang ni ka mon ki bom don ka jing sngo sn ei ani ki bom don su ka jing sngo lam ki bom salia la de pi pang la ne pi jat la de pi yap ru ki bom don ka ta ka jing salia ka jing sngo po jong ki tang ben pen biang ya ka jing kwa brai ka jing kwa ka jong ki mat dap satu ki wei kata de ka jing long jong ki breu ki barunar hagini ki sngi ka ba khat sao ki bom ie ya ka ba bha bom ie ya ka ba bha ka mut ka jing long jong ki breu ki ba don kum ka ni ka long ki bom sngo tanat ban ya yaj per ki breu ka ba bha ki bom sngo tanat ban don ha ka jaka ka ba bha ki ba le ranya ka ba ki ba ling a pisala da don hangta ban le ka ba la de ban kren ka ba i kan mau yu Shadrach Meshach Abednego ki breu ki ba ie ka ba kum juru Daniel kim saliha ban yeng ha ka jing shisha wala de ka de ki ban bread ha ka lawarding Daniel salia ila de wala de ka de u ban bread ha krem jing ki sing namar kini ki yeng ha ka jing shisha kini ki i ka jing shisha henry ba sngosi ka long ha ki sngi ki ba khadu ki breu kim ie ya ka ba ki persang ban pen sngo ba breu ki persang ban ki shapting breu na da ka daw ki wat ya ka ba sniu ru ki ong ka ba wat ya ka ba ru ki pen kala ya ka ba sniu ka bible ko ong long bla tim ki ba ong ya ka ba ka ba sniu ya ka sniu ka ba kata ka jing long jing ki breu ha ki ni ki sngi ki ba khadu tong ni pe su ban nga ya ka jing ka ba khat san ko kum ni ki nong dilok ka jingmut hang ni kalong ki breu ki ba pen i ya ka dur khmat ka ba sngot nat nabar henry na shalandet pat ki shet kla ki shet sukori fi kata ka de ka jinglong jong ki breu ha gi ni ki sngi ka ba khan riu ki ba hanga mei ki bom prakhat ki wei ki mat yap situ ki mat ya thangan situ ki mat ya du situ tang bala biang manga la biang kata de ka jinglong jong ki breu ka ba khat nhiều ki ba le meng kau mot ki ba nhiều kerpang yeladi tang bala yo manga labiang kata de jinglong jong ki breu hagini ki sngi ki ba khat do tong shisung ini pet banga ya kani ka jinglong ka ba khat phra ka ong kum ni ki ba ye ye ka jing sngo ba kham tam ban ye ka ba ye yo blai katang yo i ba hagini ki sngi ki ba bun ba ki breu ki khap jet ban ye ye ka jing sngo ba yo ka prothai ban ye ka ba i yo blai ki kloi ban sange na kata ka ba i yo blai na ka ban ta ban penhun ni ka jing ko brai jongki
jing ko brai ka do jong ki na ka daw ki kham i ja ka jing sngo ba ban ka i jo blai hen rei kan mau kan ban ya ka jing pla jing ngen ka ba la tho ha ka city ke hebrew ka la nong ka ba khatwei ka khot ka ba arbusan ka ba la tho saphang moses ka ba la tho ka ba ong kum ni da ka jing ngen moses sem la khot ila de bolong ukhon jong pharo hen rei la jet pen ban sa shitom ringkat baru pai lang jong blai bat ban kentai ru ya kita ke jing sngo ba jong ka pop ki balong tang sting por kentai ya ke jing sngo ba jong ka pop tre ban jet ya ke jing sngo ba jong ka pop hen rei kham jet pen ban ya ka ban i ju blai kita de ke jing long jong moses ngi i hang ni ha ga ni ka chi ji hebrew hen rei ha ga ni ki ski ki ba mentangi i ki breu ki jet ban kentai ju blai ki sange ya ka ban i ju blai ki kham jet ban i pen ban ya ka perthai ba de ke jing sngo ba jong ka tong ini pej ban nga ka de khot ka ba san kong kum ni ki ba don ya ka dur ka ba riu blai hen rei ki ba len pat ya ka bor jong ka ki ba don ya ka dur ka ba riu blai hen rei ki ba len pat ya ka bor jong ka jingmut hang ni ka umon ki briu ki ba sudon tang ka kerteng kristan hen rei kim sim la mat pat ya ka bor jong ka jing im kristan ka ba shisha haki kim don ya ka ba kum kata om sim la yu i pat ya ka jing im kristan ka ba shisha haki sulong tang ka kerteng kristan hen rei sim la yu i jisu pan lani msmi i ka jing long ka jong jisu ka jing im jong ki sulong tang na bar kata ka jing long jong ki kata ka jing im riblay jong ki lani kata ka jing syakri ka jong ki kalong tang sabar hen rei sapo thlim dan ye ke ka bale kalong tang ka pau sabar sudah su im tang kum hakmat jong ki briu im riblay tang kum hakmat jong ki briu hen rei haga bari pat kim long kum ta ki long ki kristan ki ba sulong ki ba pen pau ba ki i jo blay tang ka sniu blay ki ya ro yo blay ki i jo blay pen ban sngi po ya te ki i pen ban ya ka perthai ki im kum ka perthai ka im ki ba sniu blay ki long da kum wei si po ya ban ki long da kum wei kam don ka ba shisha po jong ki kim scam kim don ka bor ka jong blay kim mat pat mat ya ka jing khar sin kim pat mat ya ka jing im ka ba shisha ka jong blay po jong ki kata de ka jing long jong ki briu hagini ki sngi ki ba khatdu ki ba pol u tho hang ni ken mau ba blay kwa yang ai phi bam dei tang bangin sulong tang ka kerteng kristan u blay kwa ni ba ka jing im jongi ka de bania sriem yau jesus christ kum ba ulong mu kum tangin im kum ba ulong mu kum tangin long kata ka jing khot jong ka tin ka jong blay hen rei ki si ki ba khatdu ki briu ki sudon tangi ka dur ka ba riu blay hen rei hu se pen ban philai hajan jong ki long pen ban ki nong sukor hi fi kata ka dei ka jing maham jong ka tin ka jong blay ka ba upol hadin ba ula jer kerteng ye ni ki khat pratli ki jinglong uong yu timothy yakini baro to phaino to kiano bakini kim dei bandon hapo jongme bakini kim dei bandon ru ha ka balang ka me sakri ai bakini ki jinglong ki bangi puli menta tongin yet ila de la ki don em hapo jongi ninom ai jaka yaki in kiarno naki kei ka bangi dei ban le hakisngi ki bakhadu swa ba jingwan jung try kan wan ka bangi de ban le kalong tongin kiar na ki jinglong bagini ki jinglong la da ki don hapo jongi ni ki jinglong jaka perthai la da ka perthai ka hapo jong ajong phi kini kin pen snudur ya ka jing imen sim jong ajong phi kini kin pelong ngai phi ba ki men sim man kin khum yang ai phi bala don da pedeng jong phi adin ba phila duai phila panma ba khmat jong blai namaru phi yo i ki jinglong ki don hapo jong phi phila duai ba ka snam u jisu kan sat ya phi henrei hadin ba phila deb ban duai hadu mentaru phi dang i ba kini ki jinglong ki dang sno ha ka jing im jong phi ki dang don na po jong phi phi don kam ka jing plai ka jong blai na ki jinglong le ja ki sekri ki ba pen sle ka jong blai ba kin duai ker pang ka jing plai na da jong phi to blai ker khu leng ba kini ka jing hikai leng ba ka tin ka jong blai ka ba ni pule ni ka por tongilong ki breu ki ba start tongilong ki breu ki ba sumarial de tongilong ki breu ki ba nginom ai jaka ki jinglong jong ka perthai kin yo jaka po jongi pen ban ngin ai jaka ya ka mon ka jong blai ya ka jinglong ka jong blai ngin ie je blai da ka do not paro ngin be brai ya ki ai ki kin jaman sim ngin pen kre bai la ka jong ka jing im shaba ka ba kut kan wan ngin don benta ha ka jing rong no to blen ker khui fi ha ba phi sa score ka tin ka jong blai na kam ta ka burom jong amen